Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kakong Christabel Wanyang kepada General Sekretari jong ke CSWO ringkat ki konsuat berkisangut Cipara kilasyong kelan mengor ha kaliar bandawa ya kahok jo kilangut ki konsuat bar ya kahok jo kisangut Cipara belakeno bagilasat thambor kamisan jong ki kakong wada nongbri kajing syong kelan mengor kalalong ha jaka jong ki konsuat belakeno bakakong wada nongbri kamsim lo pensna ya kayeng baduk balayo nak skim PMAYG ha kadong kaliar kabahap akusnong lum nongrem dole ribo district perban kalasna gayeng haka jaka lajong snow kada naru jing leben jong gimi it along sebab pelat kan watang ke school ru nyok hok men yo tang ba ke kampat ke ban ini mah te kijan ro kislipar gi belajar ru tengi facit ru yang pun ban episa tengi pisan bang tri jong ki mah te sim denjar kan ini bangin sa te bat jong mi it te ngamen seban mi no na teru mar lai jing leben jong ki long sebab pelat mah one school ru aprikam sabne school ru aprikam kabam gedi te harup da ada kam sayo kam te ga bete ba kisu ang baga kam si kam long ga bete andre long ga bete ba mar bele maduna brio duna nong trei sekeweru kam long ga bae damit no nor hap trei tai ken long ba ken kam da tai Magapuro bisa ada judan yang gajing sa berngam na gajing sa show. bun gajing sa berngem gajing sa syo jing sa berngem ni te labun sin ki berngem sa berngem gi ong met man ken ti kejat punta gi berngem man la kapor hi te gi ong ru dalam mi na te nim air la ke kabha jeng ken gi ong punta nim air ketaka sa ga bay surok ne bangat bypass gi ong nim air ubasa te unyo ken gi ong punta ba mi te long ba jenjar pelat pi tamun rekod ru teng mi por marwan school habe plang kadawan plang hap trekam hasem mesi onala dep trekam ru te saben bamja saben yu onala dep bamja ru kapor la jengai adap hindai je la dep portia mar step ru kidang step merekir ap tre adap Ipak sina bet syah te silang bet takayeng. Sina silang yang wat trek rada au kumna para kado ang bet email la ais te silang tanga rong ka ngu hi ing ang ato ang kunta. Te bentok bentar rong menang reda kakti te nganti sa ai. Jing pensurut ina i. Jing ai kies ra bar si parangan tiap ya kata. Ndai ngapat teng ang kajing surut i para kado bat ini he mai ayang ngabar si parate. Masing jing ai. Ikong rong asa kala kendu na do pangapoy be ikong la long kum ka kemi ila la banyarap ya kai barat hakapor ba ngadang wan ning pong ner yarap ikong hi ka bam kadi nang ta ka kajan kutsia yarap ikong hi na sin ka yo sim tenang ta yang ngawan sim tang banga pat telong ngamnut te bangan di sim ngapali sim be tukun ba yang iberngem iberit bet yang ba ngandai kendu te tip in le kum dangam tip nya kata berngem berit be ijet tengah kembut tentang isim tadi kita. Kajing syam jongi hakane ka jing kasem te nadu por ba email ila klat no te long ba email san ila sim jubor bet ya kane ka jaka jongi baro te masin klat email haka kalai tereng be klat te haka ne ka por email ila long kajing pang jong iro kalaban bahai te lalong kumbai la stom jur bah te isa klat no ha uni ukhat lai tereng benai baar ar hajar khat kendai te marsin klat email kine ki email he haka shipo terek benai bakat wei ar hajar wei email he warda bat lem bat kita kini lengkat bat kikun jong i yawan baro hajing bangasa manga te kiwan banwan berngem bersit yanga ki yawan penap da ki tiar ki ba mensau kiwan kuralut ki
kot kisla ki jing don kam jong email kila ya keni jubor lut na jing ken te hadian kata ngam don re taka lat kalenti ba ngan pai syano ma lalong kumbangi si parangin pai syano ngi pai syakut kiliang ro lalong ba ngimyo re kata ka jing yaram teleng ba ine idon iwe iparlok ijonga ibang ya yet nia thon bat i bang ya dei tam ipen slur yang ban wan syakhaman bat iong yang hadu kat ne kiale kini ki mei san ki jong ki ta ki kini ki jong pi te iong bahaba hi ai bu no daka FIR te long kan lalong kumba kano ro kaba kan sayarap leng ba ki pulit ma te hadin kata nga lale kuntahi nga ligbu ya ka FIR khat riu la ne khat nyu tarik u banai ba khat wei ar hajar ku wei nga lej ai FIR halor katei ka jingle jongki te ha kata ka arpo u banai ba khat wei ar hajar ku wei dilawan hayeng kita ki mena ki mesan rengkat bat ki ta ki tiar kitar ki wan ban long kila le jubor ma ya ke baro te hadin kata te kini ki ngala alet sya upulet ngala alet bu ya kane ka FIR te ki ong yang kini ki pulet ba kane kadai ka kam chieng chisem pidai ban ya let ya sukno syajing te ngaro ngala long kumbang yo kata ka jing iyu na ki pulet te ngala ko ngu ya ki te hadin kata haka ar punyo tarik pan ubanai bakat wei ar hajar wei kiwan rengkat ban kisnong kiwan bat kita ki bahaying ki bahasam te kiwan ban long kiwan ban ai kata ka jingho kabadai nakaliang ban penyasuk tengah kata kapor nga ong ni kumno ken kumta kini ki kiale kini ki mesan banle hakum kane rengkat bat kasnong tengah ong ladangam sup ro kumno ngam nganle kumno kan ngala perkhat bat kini ki henmen ki para kata ka jingting jing skir te kia pha soi yang tengah ngasoi bet ya kata te hadin kata haka dai tering benai meningkong ar hajar ar ko ar nga bat kata ka parlong ni lalet bu ujor sya usiem bat sya udisi ban let bakimut ban let register jubor ya ka jaka jongi haka shitare gubnai balai ar hajar puar ni lalet FIR namar kila terwa di jubor ya ka jaka jongi te ya ka kod register ka sehdin jong email kadang sa hapo DC tipo office namar badon katu ka klam to biet bangam yo lat re ban let siem hadien ba kilawan ban kini jubor ya kikot bat ya kita ki lalong kiboran kini jubor lut na yeng ma bakilit ngala lit wat hakata kapor rengkat bat kita ki ita ibayau yarap yanga Andre ki ong ba ladon ba wan siem ya ka taka sehdin haka khat pratarik ubenai basau ar hajar ar puar te ki ngapat te hadin kata tengah lawan no seying tengah la yesong perkhat bat te ki henmen ni ong nyinle kumno ya kane baladon nong wan siem kumne te hadin kata daileng ba iwan ikong Kristebel wanyang ha kapor bangam itu raya iwan bet seying iwan te iong bangan ya kerendor halor katei ka jaka kaba ki bamaki kita ruadi te hendrei dei ka takamei he onda kila benia ngalayak hulut ya ka jing sisa kaba ngayakan du bat kita ki jing ki bang ngayakan du dei hangne ken ba I kong iarap ya kane kakam kajongi Isip ya karai bangin ya syong lai mongorang ni akan diga cita ka ba ki kunsuat kilayo ba kami joki kala ai na do pot berangin bangin wa ya kataiga me at me try ka balayo e ka skim joki bakan pensinano kataiga cika
kat bang im padio ia kata ka hok ka joki ngin syong klan mongor biang ni hadu bakate ka kemena ke kemi itra joki kan wan ban ai juba bakan wan pensina no nak mata joki teki daw ki balong nak mata joki ban wan syong klan mongor ni ban ra kini ki plakat kini ki de ki plakat ban penisha ki pai ba kabri unyok trap news kom namar ba ki sah omdom namar kim tip ek jing syabar khot tegini ki plakat ki dei ki jing shisha ki ba kini ki longyeng ki ba mat ban sha leben nadu bayak ka keme try ka jongki namar ka dei ka parahat do jong ka keme kani ka warda nongri teki nadu kayap maka hausna marjar ka kendai te kani ka keme kani ka meya jongki kala thombor ya kini ki khunrit ki jong ka komjor bat kitu ki ksio kan ki baka ka ngari te dei na ta ka daw kan ki pai ba ka bri nyok trep kim smau tho sho ka ai gani ka baja namar nakaliang to kisnong ro ki pensai ba ki tip ai nakaliang jo kini jong ni try ro yo mangi hemle ai te dei na ta ka daw rin kat ya ka jing ya song klai ngor ka jongi ni wan ra bat ya ki jing sisa ki bangi wa agi ni ki plakat ki ba phi ka ki pai ka bri nyok trep ba phin ya wan man pe bat sakhi dala de ya kane ka jing sha ban ben bat jing sha thombor jong kane ka mehe ka jongki ya kini ki khun roit ki jongka na kalian jongi ka seng hadian banga ngakum ka nong thit saka banga wan nang ni ngaya kendo ya ini lengba kata ka jing thit saka hadian banga layo ya kata ngatit iki baro tingi ngapersang maniarap iki namar bang ngatit ngayu i sisya bagi sya ban ben tengah liwat jiarap lengba ki bor kaan ki bor snow bat ki bahayang basem joki te ni persang nakapor sa kapor re kam no gano respond namar ngayo i kade jing sya thombor ka joki dei nak takadaw na kabanta joki ban priyo pa de ka ho ngayalam ki bat tinanti sya kibor kaan sya kibor jong ka KHDC District Council ko bat ni nentang ni penyo ya ka hok ka joki bat kidang don ni katu kan ni ki bangi dei ban le nakabanta kikam jong kaan te ni iban biang hang ni nam halon ka jing thopmor ka jong kani ka warna nongri ngidan ki sakhi setar ki kot kisla ki babiang nadu ki borsno hadu ki borgaan te nagalyang jongi namar ba ni sotu ba kini ki longyeng ki mat kata ka jing syaban be te nagalyang jongi ini ya chmat bat nginu yeno ban penio ya ka hok ka joki ka baki ki damsa bat ki dangdon ki ba damdei banyo na kabanta joki sakawi ka banta pat kabang akwa man pensayang ni kalong ba uni u service star nongbri u bang khot sini u malaidot u parep yang da ka ba uong bangan keno u ba ngan ai kesi u te halo dani akwa man pensay ba nakal yang jong u hadin mangalap ha ya gawe ka city ban penpoi syo u ule umno ai message penban lengba itu ikun jong iwan sup bau ong ba thakariu klam kam dengan ai kam nya trok no katulok ar hojar bat ka bai sni kalong siajar te phade man penio ya kata ka art trip sisni te halong kan ka benta asung thu bau ni ubrio udei nyupo ingi kenthe perpo ingi kenthe te dei na ka daong ong ba ya u bang adai ban wani kendo matmat be yu bangan wani kendo bau keren ya kum kita kitien po jai porti jadi nak kata kom bang ha kata kasngi ngale jing jo dangale uphet ban saklam ngamio ban ya keren ngamio ban perthawi u babale ba phi ko murang ba bri phim keren klem akor ya kitien po jai kum yang ngi ru thai te nalon hadin kata ha ko wi kasngi pat namar kade arsian bang la lewat yu kalong be ba ha kata kasngi ba ar kade bang tena bang ya kendo bang awan don kam nopo ngayo i u udon ni kana te hoi ikar kini kinong trai karena argyo i kata bangalet banyak kendo yu fausi maria i nga upet i nang tabot pet yak i sakla kata ko kadai bang akwa banyak kendo matmat yu bangan keren syai u balai ba phi ko murang ba brio pian keren kum kita kijek tien pojat porati yangi kigentai kani ka jingkren joku kolong ka tang ka jing site hok ka joku namar ba hangi ladon dot ki proof baro ki kot kislaki babiang te nakaliang jongi mana mangi pisya kala jrong kala bon pelat kala bon setap kan ka jing syaban ben ka jongki lada ki pat ba baro ki
ikun ka beri nyau trap ki kwa mentip i jing sya ngidon hang ni naman ni syong man ngiwan hang ni man syong kelain mongo bat kini ki kun swet bat ngiwan man wa hang tu hapo ki slogan ki jongi mdei nak benta bangin dawai hok ka David nak ta ki tu ki kot kisla ki baki ki le thombor nak benta ka ni ka longiang ka joki ini nak liang jongi hi habangi syong hang ni kat bangin padio hi ka hok ka jong gini ki kun swet nyimpan nung ki nang ni tingi dawa ya ka warda baka dai ban le halo tadi kamat jong kini ki kun swet bahkan aino ya ka hok ka jong ki lem kunta kat bangin padio ka hok komut ngini ai syong bayang ni hadu ba ka kanwan man ai yala ka hok ka jong kini ki kun swet kun li kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi cha bo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jila menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan